Khublei phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Nga dei i Bestila Nongrum, nga shong nga sah ha ka shnong Umtong. Da ka mynsiem kaba sngewkmen, nga ai khublei shibun eh ïa ka seng HYC Seng Kmie kaba la ai kat kane ka lad ban shim bynta ha kane ka jingïakop kren lyngkot halor ka phang ka jingai jait kpa jong ki katto katne ki khun u Hynñiewtrep ka pyntroiñ ïa ka jaitbynriew. Kumba la kdew halor ka phang, kane ka dei ka jingshisha bad ym tang ba ka pyntroiñ ïa ka jaitbynriew, hynrei ka ktah ruh ïa ka longkur longkha. Ka wanrah ruh ïa ka kynrum kynram ha ka jingïadei kha ïadei man. Lada kane ka jingai jait kpa kan neh lane kan roi kan pra hapoh kane ka bri u Hynñiewtrep u Hynñiewskum, ka jingma kaba khraw kan ap ïa ka pateng kaban wan jong ngi. Kane ka jingai jait kpa ka wanrah ïa ka jingkynrum kynram bad ka jingkulmar ha ka rukom ïa khot ïeit khot sien. Kum ka nuksa, i mei kha i la kylla i mei ïeit, i mei ïeit la jong pat, yn khot kumno? Yn khot i mei kha, kane kam sngew ïahap. I pasan i pakhynnah i la kylla i mama, i mama la jong pat, yn khot kumno? Yn khot i pasan i pakhynnah, kane ruh kam sngew ïahap ha ngi ki Khasi ki bym jumlien. Namar i mama i wan na ka kur jong ka kmie, i khlem wan na ka kur jong i pa. Kane ka jingai jait kpa ka pynkulmar ruh ha ka rukom shong kha shong man. Bad kan sa poi ruh ka por ba lada kan neh kan roi kan pra, ka jingshong kha kaba sang, ka jingshong sang kan wan. Kum ka nuksa, nga nga wan na ka kur Nongrum. Ngan ïoh u kpa uba jait langstieh. Ki khun jong nga baroh ki la ïoh ïa ka jait langstieh. Kata ka mut ki la lah ban shong kha ïa ka jait Nongrum kaba dei ka tynrai kaba ki wan. Kane kam sngew ïahap satia bad kam long shisha kaba beit kaba ryntih ha ka synshar khadar jong ngi ki Khasi. La kha ïa ngi hapoh kane ka bri u Hynñiewtrep u Hynñiewskum. Ngi don la ka jong ka riti ka dustur. Ngi im ngi heh ngi san ryngkat bad kita ki riti ki dustur kiba ki long shuwa man shuwa jong ngi ki la hikai ïa ngi da ka jingstad bad jingshemphang jong ki hashwa ba kin leit noh. Bad ngi sngew sarong ïa kata ka riti ka dustur ba kaba ngi don, kaba kham pher bad ñiar ban shem ha kiwei pat ki bynta jong ka pyrthei. Kumta, kito ki katto katne kiba la ai jait kpa kim dei ban pynneh pynsah lane pynroi pynpra ïa kane ka rukom ai jait kpa hapoh kane ka bri u Hynñiewtrep u Hynñiewskum. Khnang ba ka riti ka dustur jong ngi kan ym duh ym dam noh tang shiteng por. Ngi ruh baroh lang to ngin ïashim kawei ka jingmut ba ngin burom ïa kito ki kmie ki kpa tymmen jong ngi kiba la leit hashwa jong ngi. Ngin burom ïa ki da kaba ngi bud ïa ka dien jat jong ki kaba ki la ai, ki la bynshet bad pynkhamti ha ngi ki longdien ba ngin ri ngin sumar ïa ki pateng la pateng. Khublei shibun.